के बॉस का मैसेज आए कि इमरजेंसी है, अभी का अभी गिफ्ट कार्ड और वाउचर खरीद के पर्सनल मेल पर भेजो। क्या करोगे? भेज दोगे? बॉस, ये बॉस नहीं, बॉस की तस्वीर लगा के फ्रॉडगिरी करने वाले हैं। मैं बॉस का फेवरेट बनना चाहता हूँ, पर मूर्ख नहीं हूँ। याद रहे, यूपीआई सेफ है, पर कोई आपको बेवकूफ बनाना चाहे तो कहो, मैं मूर्ख नहीं हूँ। Para riba iya, nga ay kublay pi baro, nga pediang subha syakaman kibat. Hakini kisngi, ka Champions Trophy kadang yad, bat kala air saudong kadap da ka cricket. Baro ngitip ha syapang ka jingchong shit habayo shis paran ha ka cricket. Henry menta kisngi, ngam keren syapang ka cricket. Nga kuwa ban keren syapang ka jingyo shis pa baki India kala yo hakikam hau-hau. Hau berai balalet, kari kala saki ke jingpa yu rocket basispa jang ke Indian Space Research Organization. Une umdai ta unambar, nrai upen iya ke jing IT lut jangi ban kiau syaki kerdan bathamai hakikam hau-hau. Ke jingya lenti jangi hakikam hau-hau kala sedang hakurukom ke baret bha. Kiladan ke jing haman lagi senjam, nrai ke start science jangi lengba ke jing kut jing mut jengki kila nang yat chaprang. Kat nang yat kipor, kathup ki kam jingjab jangi he ki kam hau kalanang jerong. La kalong ke jingpa ki launch vehicle, ke jingjab Chandrayaan, Mangalyaan, Aditya L1, lane ke jingpa ki shispa sautli ki satellite hau tang ha ko ke jingpa, ki jingjab ke ISRO ki lalong ki bakrao. Tang ha ki shipo snam balalet, yakomba sauspa an rupo tali ki satellite lapha, bat bon na ki kidai jangki we kiri. Kawai ke benta bakong san hagi snam badang shen kadai ke jing nang kiau hagi jing shim benta ki kentai hagi kunhuan start science balet chawau. Ngas ngokmen mani i bamenta ki kam hau ki la pau nam bha ha padang ki samla. Lakat tu ganes snam menta manoban poi perkhat baki kam start up bat ki company let hau jung ki reu shimet kindon da ki spa. Naga benta ki samla ki bakwa banle AA ka bashir ham hagi jing im. Ka hau ka dek AKA ka badan ka jing terwa. Paralog, sakatuk anisngi ngin sarake ka National Science Day. Ka jing ngotanat bat jing shitraham ki khana bat ki samla ha ka science kalong ka bakongsan. Ngadan ka we ka jing mut ka be day bat kani. Ka bapila ban khot ka one day as a scientist. Kata ka mut ban pendut chisngi kum ki start science. Ban mat ka jing im kum inong wat bania. Pila ban jet eka no kesngi kat kom ke jing sungu kwa jongpi bat ke jing jet jongpi. Ha kata kesngi penti kena ba penet jingo ya ki jaka kom ki research lab ka planetarium ne ka space center. Kani ka kentio ke jing kwa tip shu jongpi chapang ka science. Nalor ka hau bat ka science. Kadan saka wei ke benta ba ke India kaladon benta bha. Kata kare ka AI lane ka artificial intelligence. Dang shen ngalay shim benta ha ka conference halor ka AI ha Paris. Hang to, ka perthai kalay ro hado kata-kata ya ka jingya chaprang ka India ha ka ne ka benta. Menta ngi sakhi ya ki babon ki nuksa ba kumno ki breo ha ka rijangi ki pendan kam ya ka AI. Kum ka nuksa, udan unong hikai bekerteng u thoda sam Kailash na ka wege school sarkar ha Adilabad ha Telangana. Kajing sngot na jung ha kasur tem digital kadan ya benta ba kongsan ban penne ki babon ki kitian tribal jangi. O Kailash ula penan kam ya ke AI ban thau jingruai ha ka kitian kolami kabalong ke AKA ga basngot na. O Kailash upenan kamru ya ka AI ban thau jingruai ha ki bai pat ki jat kitian nalor ka kolami. Ki jingruai ba thau Kailash ki dei ke blero da ki reu luam ha ka social media. Lakalong ka kam hau ne ke AI, ka jing nang yeshim benta shushu ki samla, kalawan ra ka jing kala bakrao. Ki breu ke India kim saadin, ha ka bayday bat ka jing shim, bat jing persyang, ya ki kor ki bor batamay. Para riba iyet, ha ubanay banwan, ha ka pratarik ulaber, ngin rakhe ke International Women's Day. Kani ka de jing rakhe bakerpang, ban buram ya ka bor ki kentay. Kumblaong ha ka Devi Mahatmya.
Vidya Samasta Tav Devi Bheda Striya Samasta Sakala Jagatsu. Kamut babaro ki jat jing start kidai ki jingkran kabelai. Bat kata ka juk ka bor bekenja beneng kadan haki kenthai haka perthai. Haka lari ti jongi ka jing buram ki khon kenthai kadai ka bakong san bha. Ka bor jong ka kemia jongi ka badai ka ri jongi. Kaladan ya ka benta bakong san haka jing ya le la luat bat ka jing penwandor ya ka riti sensyari. Habaka Hansa Mehta kalawanra ya ka lama kari haka Constituent Assembly. Kei ka bakalaong kani thu api ya ki kentian bakalakran. Kalaong kumne. It is in the fitness of things that this first flag that will fly over this august house should be a gift from the women of India. We have donned the saffron color. We have fought, suffered and sacrificed in the cause of our country's freedom. We have today attained our goal. In presenting this symbol of our freedom, we once more offer our services to the nation. We pledge ourselves to work for a great India, for building up a nation that will be a nation among nations. We pledge ourselves for working for a greater cause to maintain the freedom that we have achieved. Paralog Kahansa Mehta kalakran Chapang kajingno senyang ki kenthai nakaleng kari kibala len la dia ban yo thaw ya kalama kari kalanget bakarong bertem hakalama lairong kari kadai ke bapen I ya kani ke mensiam kalapen pa we kajing sngows kem bakabor ki kenthai kandon ya ke benta bakongsan ban penlong ya ke India ke bakam klan shu bat ke baroi shu bat menta ki kentien jangka ki pensisha bakilong ki basisha Ladapi kami ia kano kaliang, pensyam hado katno kalong kebayar ka jingno senyang ki kenthai. Hagani ka kenti haga Women's Day, ngan sedang ya ka jing persyang bakerpang kabayday bat ka bor ki kenthai. Hagani ka jing rakhe ngan IT ya ki social media account jonga kum ka X bat Instagram, syaki katto kini ki kenthai balong ka jing ai mensiam hagani ka shisngi. Kini kilong ki kenthai ki balayo jing job hakiliang baper. Kibala lap thamai ki AKA, bat kibala pau hakilan baper. Haka pratarik ulaber, kini asam ya kejing trei jengki, bat kejing syam jengki, syaki para nong snong. Karensan kandai kejonga, hendrai kejing pai kemat kandai, syaki jing mat, kejing bat kejing job jengki ni ki kenthai. Lada pikwa banya dan benta hakani ka kabu, ya syam benta lengba kan namo ap, bat ai ki sembo perkat jengpi, bat ka perthai lengba ka X bat Instagram account jonga. Tongi ne wan lang hakani ka Women's Day ban rakhe ban buram bat ai jingero ya ka bor bakrau ki kenthai. Para nong snong bon na pi pila le kemen ya ka National Games kabala long ha Uttarakhand. Kumba khatwe hajar ngot kinong yele akai na kalengkari keleshim benta shet rhem hakani ka lumpung yele akai. Kane ka peni ka dor bathamai ka Dev Bhumi ha Uttarakhand. Ka Uttarakhand menta kalapau kum ka bor bakrau jangki kamel akai sports hakari. Kinong yel akai na Uttarakhand kilapen I ya ka jingla ban le abha. Hagani ka kenti ka Uttarakhand kalapoi ka kerdan bahinyo. Kani ka bor jang ka sports ka bapen kelador ya ki brio shimet ki shnong bat ki jela. Omtang baga ai mensia mi ki pateng banwan hendrai ka kenti ru ya kerukom le abha ya ki AKA. Paralog mentah kalengkari kedan kejing ekran Chapang kejing ele akai bha basa akan mau hakani ke lumpung ele akai ngai kublei ka kenhuan services kabali okur bon kita kemaksiar hakani ke lumpung ele akai ngai ro ya baro kinong ele akai kebele shimbenta hakan National Games bon ni kinong ele akai kide kibami na kejing trekam Khelo India kinong ele akai kom Sawan Barwal na Himachal Pradesh Kiran Matre na Maharashtra Tejas Shirse ne Jyoti Yaraji na Andhra Pradesh kila ai ke jingkerman bathama ya kari. Unong ilakai javelin throw Sachin Yadav na Uttar Pradesh
nong elakai high jump puja na Haryana bat nong jingi dhini dhi de Sindhu na Karnataka kila job gi donot jangkari kila penlango ya baro de kebayo ya lai teli ki record bathamai hakari hakan national games bamanta kesnam ka jingi elakai ki nong job badon hakarta hakikat kala long ka ba itanat inong siat bakat sansnam i Gavin Anthony inong elakai hammer throw bakat rusnam i Anushka Yadav na Uttar Pradesh but inong elakai pole vault bakat kandai snam i Dev Kumar Meena na Madhya Pradesh kila pensisha bakalaway jong ka kamelakai kari India kadon hakakti jong ki pateng badan sap ka national games balalong ha Uttarakhand kalapan pau begitu ki bamju no ki de ki bamat e ka jingjob om judan balong nong job ha ka jing shong suk ngasngo kuman bada ka jingkut jingmot bat jingle renti kinong elakai badang samla ka India ka yat shakmat kamsted banlong ka bah khamat e haki kamel akai sports para riba yet ha ka jing play ka national games ha Dehradun ngala kran ka mat bakongsan ka balawan ra ka jing kran bathamai ha ka lengkari kata ka mat ka de ka jing sngat ne ka obesity banlong ki babit babiang ka met ka phat bat ki bakoj bakhya ha kari ngire bania krani kene ke jing na ke jing sngat katkum ke jing pulie menta iwei na pedang ki prangut ki breo ki akon bat ke jing sngat haki khendiat snam balalet ke jing don ki ba mat jing na ke jing sngat kalkeu arsha nrei ke ka bakam sngo kya sho ka dei ba ka jing sngat haki khna kalkeu sausha ki jing khen na World Health Organization ki peni bhagasnam 8000 rpuar komba R.san billion ngut ki breo ka prathai ki kya palat kamet kabamut bagidan ke jingkya ba kham palat banya ka badan kam kini ki jingkhen ki peni ki ba dan kam ban chimkya bat ki penlong yangi ban perkhat balai ka poisha uni uput ka jingkya palat ne ke jing sngat kalam shiki babun ki jing bat ki jingpang rengkat lang ngila banya khuni kini ki jing lengba ki jing persang baret kum ka ba ngala ai jing mot kham haswa pendunai ko umpanyang habashat jingshat da shipho na shispa pila ban rai ban pendunai ke jing pendan kame ko umpanyang da shipho na shispa manla ubnai pila ban thiet duna da shipho na shispa ko umpanyang shat jingshat kani kan de sinjam ba kongsan ban pendunai ke jing sngai menta ngakwaru banesa me ka khubor ba kerpang halor kene kamat bat phi baro ha ka man ki bat ngan sedang da unong yo takma ha ka Olympic Uniraj Chopra ubalala ban job ek jing sngat bat ulalong ka nuksai kiwei ulaong kumne सभी को नमस्ते मैं नीरज चोपड़ा आज आप सभी को बताना चाहता हूं कि हमारे माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने मन की बात में इस बार ओबेसिटी के बारे में चर्चा की है जो हमारे देश के लिए बहुत ही अहम मुद्दा है और मैं कहीं ना कहीं इस बात को खुद से भी रिलेट करता हूं क्योंकि जब मैंने ग्राउंड पे जाना स्टार्ट किया था तो उस टाइम में भी मेरा भी काफ़ी मोटापा था और मैंने जब ट्रेनिंग स्टार्ट की अच्छा खाना स्टार्ट किया तो काफ़ी हेल्थ में मेरे सुधार आया और उसके बाद जब मैं एक प्रोफेशनल एथलीट बन गया तो उसमें भी मेरी काफ़ी हेल्प मिली और साथ में बताना चाहूँगा कि जो पेरेंट्स हैं वो खुद भी आउटडोर स्पोर्ट कोई ना कोई खेलने अपने बच्चों को भी लेके जाएं और एक अच्छा हेल्दी लाइफस्टाइल बनाएं अच्छा खाएं और अपने शरीर को 1 घंटा या जितना भी टाइम आप दे सकते हैं दिन में वो दें एक्सरसाइज के लिए और मैं एक बात और ऐड करना चाहूँगा अभी हाल ही में हमारे प्रधानमंत्री जी ने बोला था कि जो खाने में यूज़ होने वाला ऑयल है उसको 10% तक कम करें क्योंकि कई बार हम काफ़ी तली हुई चीज़ें ऐसी चीज़ें खा लेते हैं जिससे ओबेसिटी पे काफ़ी इम्पैक्ट पड़ता है तो मैं सभी को कहना चाहूँगा कि इन चीज़ों से बचें और अपनी हेल्थ का ध्यान रखें बस यही आपसे मैं गुजारिश करता हूँ और साथ उठ के हम अपने देश को ऊपर उठाएंगे धन्यवाद Kanoil akai bapau ka nikhat zarin kalaisa melaki sembo perkhat halor kane ka benta kala ongkum ne हाय मेरा नाम निखत जरीन है और मैं 2 टाइम्स वर्ल्ड बॉक्सिंग चैंपियन हूँ जैसे कि हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने मन की बात में ओबेसिटी को लेकर जिक्र किया है एंड आई थिंक इट्स अ नेशनल कंसर्न हमें अपनी हेल्थ को लेकर सीरियस होना चाहिए बिकॉज मोटापा जितनी जल्दी से फैल रहा है हमारे इंडिया में उसको हमें रोकना चाहिए और कोशिश यही करनी चाहिए कि हम जितना हो सके हेल्दी लाइफस्टाइल फॉलो करें मैं खुद एक एथलीट होके कोशिश करती हूँ कि मैं हेल्दी डाइट फॉलो करूँ बिकॉज अगर मैंने गलती से भी अनहेल्दी डाइट ले लिया है या मैंने ऑयली चीजें खा ली
तो जिसकी वजह से मेरे परफॉर्मेंस पे इम्पैक्ट पड़ता है और मैं रिंग में जल्दी थक जाती हूँ। एंड मैं कोशिश यही करती हूँ कि मैं जितना हो सके एडिबल ऑयल जैसी चीज़ों को मैं कम इस्तेमाल करूँ और उसकी जगह हेल्दी डाइट फॉलो करूँ और डेली फिजिकल एक्टिविटी करूँ, जिसकी वजह से मैं हमेशा फिट रहती हूँ। एंड आई थिंक हम जैसे कॉमन लोग जो है तो डेली जॉब पे जाते हैं, काम पर जाते हैं, एंड आई थिंक हर किसी को हेल्थ को लेकर सीरियस होना चाहिए और कुछ ना कुछ डेली फिजिकल एक्टिविटी करनी चाहिए, जिसकी वजह से हमें बीमारियों जैसे हार्ट अटैक है और कैंसर जैसे बीमारियों से हम दूर रहे और अपने आप को फिट रखें, क्योंकि हम फिट तो इंडिया फिट। Tongine sngap ek kabau Dr. Devi Shetty udan banong. Kumba pia tip baro ude doktor bapau bat ula trai bha hakane ke benta ula ong kumne. I would like to thank our Honorable Prime Minister for creating an awareness about obesity in his most popular Man Ki Baat program. Obesity today is not a cosmetic problem. It is a very serious medical problem. Majority of the youngsters in India today are obese. The main cause of obesity today is poor quality of food intake, especially excess intake of carbohydrates, that is rice, chapati and sugar, and of course large consumption of oil. Obesity leads to major medical problems like heart disease, high blood pressure, fatty liver and many other complications. So my advice to all the youngsters, start exercising, control your diet and be very, very active and watch your weight. Once again, I would like to wish all of you very, very happy, healthy future. Good luck and God bless. Paralog kabapendunai ke jing pendonkam ya ke umpniang ha babam bat kabapendunai ke jing sngat kam dai tang ke jing jiet basimet ndrai ke de ke jingkit klia jongi na ke benta kilong yeng jongi kabapendonkam bon bha ke umpniang ha kabam jongi kala ban lam segi babon ke jing pang kum ke jing stom klong snam ke jing pang sini bat ke jing kiau ke blood pressure da ke bawan ra ke jing kala baret ke rukom bam jongi ngila ban penlong ya la ka lawai ka ba kham khlan kham kot kham khia bat kham lat ne ke jing pang Namar kata ngi don kam ban le ha ke ne ke benta klem da pen slam ba ngi de ban le ke ne ha ke jing em jongi ba man la ke sngi ngila ban wan ra ke jing kala ba kraw ha ke rukom bas ngau tenat kum ganok sa hadian ke ne ke benta jong ka man ki bat an sabu jing kop e shipau ngut ki breu ban pendunai ko umpnyang ha ka bam jong ki da shipau na ke shispa ngas ngos kem bakan yarap ha ke jing le persha ke jing sngat bat ka jing pang ki brio paralog hato pitip na em ke ai ka balong kum jo ha pedeng useng Asiatic lion hangul pygmy hawk bat lion tailed macaque ka jubab ka dai bagi ki jing thau kim dan ha ki wei pat kiri ndrai ki dan tang ha kari jongi kari jongi ka dan ye ka jing ro spa ki jing thau ba em badai ki jing thong bat ki marat bat kini ki marat klau ki dai ki badan jing dai bat ka history bat kalariti jongi yagi babon ki marat la shem bagi dai ki wahana ne ki kali jong ki blai ha ka phang bah padeng jong ki India bon ki kenhun benreu ki mane ya u Bhageshwar kat bah Maharashtra ka judan karukam bagi mane ya u Waghoba ulot ayapa udan ke jinge dai bajan bha bat ki khla ha ka Sundarbans ka judan ke jing mane ya u Bon Bibi u basyong halor ukhla kidan bon ki jingshat tanrai ki beran jinge dai bat kamariang bat ki marat klau kumka huli vesha ha Karnataka puli ha Tamil Nadu bat puli kali ha Kerala ngakwa ban penpaw ya ke jing sngongo ya ki hinman ki para badigi rulum namar bagi shimbenta shitrem ha ki jing persang banyadai ki marat gawe ke nuksa ka de ke jing don ki khla ha ka BRT Tiger Reserve ha Karnataka bat ka jing don ki khla hang ne kala nang kiu Kajingero kalet chika kenhon benriau soliga kibamane ukla. Kajing sngongo kalet chika jing persang jongki. Bat kam don kajing kenat hapen ki briau bat ki khala hakane kathan. Ha Gujarat ki briau kilano senyang shibon chika jing yada bat jing penne ikiseng Asiatic lion hagir kabapani chika perthai kumno bagamariang ka I
habai imlang da gejing ye shongsuk. Dei na markum kini gijing trei hagis nam badang shen, ba gejing don ki khla, ki labasa, ki sing Asiatic lion, ki kendat bat, ki barasinga kelakio. Kejing bun jat ki merat klau India kalong kaba itnat bat kaba dei baniro. Ki sing Asiatic lion ki dei ki bada syam ha kapang sep ngi gari. Kadbai ki khla la syam ha kapang mi ngi, kapang bah pedeng bat kapang syathe gari. Ye ki kendat la syam ha kapang syathe lam mi ngi gari India. Man ka benta jong kari om tang ba ka snutho e kamariang. Nrei ka IT ludru banya dai ki marat. Leithu anga syapang ka Anuradha Rao. Kalong yeng jong ka kadon ya ka jingi dai bay jan bha ha ka daw lenong Andaman bat Nicobar. Ka Anuradha kala IT la de na ka benta ka bha ka miat ki marat ha karta badang khanna bha. Bat kala dai ki skei bat ki klo la kumbal lai posnam. Ki breo hangne ki khot ya ka Dear Woman. Ha ubnai ban wan ngin sarake ka World Wildlife Day. Nga kentu ye pi ban ai men siam gitu ke be don benta ha ka jingi dai ki marat. Ka ai jinghon yang a bani I ye ki babon ki kam start up ki balami ha ka ne ka benta. Paralog kadi ka por jung ki examen jung ki board. Nga ai ku blaya bro ki samla ki nong ye kon ki examen bagen le bha ki examen jung ki. Shimi ki examen ha kur kom bha klem kano ka jings ngo ban khya. Man ka snam ha ka pariksha pe charcha nge krani ki mat batamai ki bedai bat ki examen bat ngi jukran ha pedeng kinong ye khoni ki examen. Nga kemen bani I bakane ka program kalanang wandur. Menta ngale shimbenta ha ka program ru rengkat bat ki riu shampang batamai. Menta ka snam ngile persang ha kurkom batamai ya ka pariksha pe charcha. Nalor ki riu shampang ngile kentup ru iki prateli ki benta baper. Ngile krani ki babon ki mat nadok ka examen hadok ka kot ka khya ka jingkot ya ka bor perkhat bat wat ka bam. Ki balawan shkamat ki examen balalet ki la sami ki sembo perkhat bat ki jing syam jongki. Bon ki samla ki kime ki kpa bat ki no hikai ki la tho shanga. Ki la penpau ka jingero na ka benta ka ne ka rukom. Namar ba ka kentup ya ka wei pa ka wei ka mat ha ka rukom pamnia. Ha ka Instagram ki parlok samla ki la pet ya ki ni ki benta da bon ngot. Bon na pi pile ro e ka ne ka rukom bala penlong ha ka wei ka kper ba itanat ha Delhi. Na ka benta jong pi ki bampat pet nga penslur ba pen pet. Baro ki benta jong ka ki don ha ka namo app. Sa shisien ka khubor jongash ke be khoni ki examen ka long kemen bat wat bo ela de ha ga jing sha ban khya. Para ri ba ye ngan penkut hang ne ya ka man ki bat ba menta ka sngi. Ha ubanai banwan ngin se kendo biang bane kran ya ki phang bathamai. Sngo bha yai pha ki shithi bat ki khubor jong pi. Nang don ka jing ko jing khya bat ka jing kemen. Khuble shibon. मान लो आपके बॉस का मैसेज आए कि इमरजेंसी है, अभी का अभी गिफ्ट कार्ड और वाउचर खरीद के पर्सनल मेल पर भेजो। क्या करोगे? भेज दोगे? बॉस, ये बॉस नहीं, बॉस की तस्वीर लगा के फ्रॉडगिरी करने वाले हैं। मैं बॉस का फेवरेट बनना चाहता हूँ, पर मूर्ख नहीं हूँ। याद रहे, यूपीआई सेफ है, पर कोई आपको बेवकूफ बनाना चाहे तो कहो मैं मूर्ख नहीं हूँ।